Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka KSU Southwest Khasi Hills District kumshibenta ban penne pensa ya ka culture ukhasi menta kasngi ka khatnyo tarik unaitung arjar pusaw ha kasien ke baningkong kala pendong ke jinga kop siat khnam tenrai ha kasngi rakhe ke lingkhu sngiya bashispa prap khandai jong usiem bakraw ka hima nongklaw utirat sing siem habam jingim tenrong maulangwir Southwest Khasi Hills District ha kani jinga kop siat khnam lawan bani shibenta hadu kumba arpusaw tali ki kinhun jong ka dong ka thain mau karwan kumju uru na Shillong haka baka Shillong kalawan haka kerdan beningkong kahima pam sangut baar bat ka Shillong si haka kerdan balai haka ni kasngi usamla shalkit bok kharbani assistant education secretary KSU sengkeme ulalong ukongsan bat usamla kit bok lang simli president barim ke KSU Southwest Khasi Hills District kum usembut kongsan haringkat ke jingron lang usamla forward nongrem president KSU Southwest Khasi Hills District ba walambok imyong pre SSSS Southwest Khasi Hills District Ba Kenneth June Nonglight, President FKGGP Southwest Khasi Hills District, Ba Kelang Thongni, President HNYF South Border Area, Ba Kolan Lingdo, Secretary Shnong Maulangwir, Bat Kiwei. Haka ni kasngi la yoru ban penshit penshngan shu ya kan program daki surging ruai, naki samla kan thei jong KSU Women's Wing Maukarwat Circle. Ani, hey, dia tak kicai. Hal ni, ji barok ni. Nomor lai. Arlai, teh, weh. Mansua jongi ulabu abang yoi yakini kisamla kirangba ki bala wan sakani kalumpong bani khun yakini ka hakani kalumpong yakini jingi set kham leni yakini rong biria khasi ama kham dakan mau ya ka ei ki khana pateng giba ulongsua mansua ulai thu ba hau khasi hi lai ningkong yau tau khnam garanti hau batitan badusana yakaba kinle kemen kinle smobha bat ni smog thu biang bakani ke jingle kai kalong ka jingle kai ka ban shele kaman le smova ka bomdan kanu ka jing yesun ka bomdan kanu ka jinge pet mat dong ani pet mat yong iwe ndrei kalong ru ka jing hikai ba wei pu wei usamla senrang wei pu wei urang ba senrang udi banlong uba triem ani uba tebet hakabat khnam hakabat renti ti kani hi kalong kajing hikai ya wei pu wei samla ya wei pu wei urang ba senrang bat kumba ka jat benriu ka jongi bangi phai sagariti ka dustur jong ka jat benriu ka jongi ya senrang hi la jer la tho ya kerteng jong u ha ki lai teli ki khnam katau khnam u baningkong un yada ya la di simet u khnam u baar un yada ya ka yeng ka sam ya ka kur ka jat bat u khnam u balai un yada ya ka ri ka jat benriu ti kani bat hnlei ha kani ka por pat Iwan hakani kalumpong kum kisamla ki banwan ban pentebet yala di ha kabat khnam kabat renti ban yada ha ya kita kilai teli ki benta ya kaba lajer la tho ya ka kerteng jong khun dap senrang khasi khara bat ngai kublai ru kerpang ya ka ki Southwest Khasi Hills District hi kabla penong kani kalumpong bahasa sisian pat kan pendem ya kani kariti ka dustur jong khasi ila banong ba hawat kidon sibun ki jingi set khnam hakaleng jong ka perthei regani ki jingi set khnam jong u khasi khara ka pher na ki weipat ki jong ki jat benreu jong ka perthei hawat le sing ila ban iya kan ka por kidon tang kinong set ki ban set lani ngimla ban tep masibet ndala job kin mi ru kinong phawar henre bangi phaiden sha ka jingi set khnam ani sa kan ka rong bira ka jingi le ka ka khasi bang bat bernge e kaba yong ka rong bira ki judan ru kinong phawar haba hakini kisnam aki por ki blalet no lani abangi phai ska menor abangi persang banti ngam ska menor ka julong ka jinge siat hamanla sisin sihat lani sisin siteo ka ba ki judan la ka jong kaliang banya power banya kanhoi banya sha la ka jong kaliang hakini ka por hawat ilawan nakleng ka bri nyutrap banya khun banya sim bakani kan long ka jing pentebet ya wei pu wei samla senrang bai uba yesam mentah hakini ka por bat kan long ru ka jing peni sa kupat kabri unyo trapi ma ai basa sisin pat ka
kata kerti ke dustur ke jongi ka babat khnam bat renti kene biang ngin puki embiang sa sisien kumayu khnam ni haba fiswa program kapaning koe kalong bangaslo bonong ngia henia buru-buru kisamla ki bayakit de kejaj buru-buru koe ki ong ngilong kisipai jong kejaj buru ngi henia anu kata-kata hari ka basusi ban batang ya garanti baru khnam nginang ban siat lei teteng ka fler seni so kakti la jong khnam le haju kata kadai ka bang isgo bonong ko kisamla kamlong yang i bersin henia banyak kan sepang turun sing hari basiat khnam pat ngemlang Leta kada waso bonong kale ka kam kadai ka jing suthia bat ka kerpat tongin ni perkhat lang bat nginang ye trelang banang ni sakmat ngin hikai babaro ki sipai ki bayakit je guru ki benang banang yong bang hi ji jaj breu la jia ba kadon kanu ka jingele ngatharai bat sei khnam bat sei ripti la ima basiat menang te hai ngin yele ko jaj breu Leta kada waso kale ka jing suthia ka jompi ka don kam yang i baro bat syabangan syang Nampu bersim ya kapor nama kidang bun kinong keren. Syabangan syang ngasih perkenal ya pitang kali goy. Bat kani kaji keren ko juga menta kalong ngin saperkhat ba ngin puson tumidong ya parano yalam. Ngapen kenal ya pi bamensua. Kajat berujungi kasa sinsar ha ki dole. Kata kadai ngong ki British. Hadian jong kaji sinsar ki dole menta ngisa sinsar ha ki doyong. Bat kata kam da perthan namang iem makri India hadin ka jing sinsar jong kidoli hanrai ka ai ka bang akwa banong bangin perkhat kalong mentapat ala ki sinsar doli kadang per isa sinsar do yong kadang per hari ka ai ka bang akwa banong kalong mentapat isa sinsar pat haki parano mikhalaya mdaisu isa sinsar do yong mdaisu isa sinsar doli menta kum ka jaj mereu isa sinsar haki parano Meghalaya. Bat manu kita nampak ban batai saperkhat hi. Kane kai ka penlong yangi ban puson. Hatu kom ko jajim reu. Ngon su sa kita kitirot sing. Kisamla ki ban mi ban perkhat ikini kilenti. Hatu ko jaj ban reu kalakut ndon yalam su ki bong ikloi. Ban syong haying bendi. Ban ya ka bangi sensar. Haki wei pat bangi long brau kumbangi julong. Bat kini ki palang ki perkhat yangi kum ko jaj bereu. Namang kata ngakan tu sa sisen. jong ke KSU hi brok away sispa prop kandai teli kisnam ni kan mau yau ni uklawat jong ni kejat bunreu jong ni ki deiru kisnam ki sispa prop kandai teli kisnam ki ba ngisya penterha ngisya penting pensmi haki kok tempan message ngalap ngamut ban ong hakani kapor kalong ba ngisya kat kita kisnam ki sispa prop kandai teli kisnam ki jingsya penterha jungi ngisya adu kani kasni ka pamenta bat kai ka bangamut ban ong kisamla KSU kiba juyami na kawai kapor kawai pat kum ki unsung heroes kiba lan lade kiba IT mat bat mensiam banida ya kejat benriu ngalaban ongru akani kapor kisamla jogai chanof kidkhot jogai chanof ru akini kendat singi isakam sausangun isa parep aki bor jong ka sarkar aki bor jong ki pulit namar kata kejingsya penterha kejingsya penting kok tempan kepeteng na kawai kasngi hagawai pat na kawai kesnam hawai pat kubor kabang amut banong amut kubor kabang akwa ban pa si kubor sarkar kolong ba sispa prapnai teli pi persang ban penterha ingi sispa prapnai teli kesnam pi persang ban penterha ingi ngin yasha bat hakakutlat ngim ban se kum kisamla ngihab ban yakun persya lagda kalong haganu kadur ngim kwa jongka snong ki don ki ba yele ka national ro ya ka state level ro namta ka set khnam tinri ban set e kani ka khnam namta kani ka traditional kimnang ti de na kata kadaw kani ka jing punong kani program kanong sisa ka jing I muslim bat kasyo namta jong ki
banwan bakin tip kuno basiat ke dega kram namar bahai ki snem ki bala de por bangindang rit ichi penlong ka siat kram nonglang bat molong wir ya siat kram betong be ha sai snat tenri nadu tu ki por ngim chuyo isu ini yo itang mentai kini nesi ki kunrit jongir kim tip haying ha snong trai molong wir kita ada ki spa li ki ying tenri ngatrai tang siying aring kita uknam gini tikata kade ke kaba ngimla ban klet di kini katan rai la jong kadon kam ban ong ba bingipin eme kini katan rai di kini ka program ngai ka jingkur ko do ba kini ka program kanong kai ya be jai nanti bat nginang yai kenau haki pot ki por ba in penlong be ya kini ka set khnam ba kani ka sa nam hagariti rustoi pinya jongyi kila khotlang yang ki paranong yalam na ki wei ki kan hun sang balang ngi adon bentabat phi habakum gani gasngi ban kan mau ni riu kraw kan no gamen sim ga jongi ka yai kan de ban ngi yai kan mau ya ki mati ki dinjat ki bau ni riu kraw jong gari ban ka jaj ban riu ka jongi ulole ban ngam kwa ban kren sibun namar bakam dei karen san ka bangi don kam man ya kren harai ngi ni apet ya phi kinong ya sim bantah kan karen san bangin yo ya phi ban ngakit bok na kabanta jong phi iwei pa iwei ki ba nadu ki krum kino isim banta simen ba pin poi siga thong hagene gasngi namar na kaliang jong ka ki SU kala bu ye gini ki price ki ba ki ken ai so bhana banta jong phi ngakit bok ya phi baro ba pin poi siga nam jong ge jing job ba pin ya le ba phi dei ki